Kanigadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Kentu Menteri Rangba do Narendra Modi yekipat kari ban long ki bapikir hadin ka jingmi uknyang COVID bathamai u Omicron. Kajing ai dawai tika COVID na kabenta ki khana aret ki bahap deng khat sam hadok khat pras nam karta kan sedang nadok kalai tarik ubnai banwan penbena Menteri Rangba do Narendra Modi. But sedang pentraikam katnat boarding kari India ya ka revamped distribution sector scheme ban penthamai ya ka jing traikam kitnat boarding haki jalla. Hashwa ban phai shi ki khubor ki babnya ngini sha skor ya kani ka jing penbna ka badon kam. Kadba kari India kalala ban thau history da ka jingla ban ai palat shis paklur tali ki dose jong kadawai tika COVID khat khandai ka All India Radio Shillong ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat e bat baro ki to ki bala shim tika ki bala penong ya kari ban poi shakani ka thong walla ka tangi pen kun mai ki nong snap jongi ba ka jingele persha ya COVID khat khandai kampat kot satya ngiyai kan tui ki nong snap jongi ban shim tika pura bat ban yarap ru ki wai ban le shim tika Hakani ka ayom lekman snow baban board yakini ki kam ki basuk. Deng ya ka mask yang jngai na ki wepat bat sait khuit bha ya la ki ti bat ka durkhman. Na ka benta ka jingtek bababnya ahalor COVID khat khandai phila ban phone ha ki number ya rap kari ki badai not iway ar like khandai nyo pra not sound real but iway not nyo san. Ki number ya rap ka jala Meghalaya ki dai iway not pra but iway not nyo non. Mentangin ya phai shaki hu bor ki babnya. Menteri Rangba do Narendra Modi ulakan tu ki pai kari banlong ki bapikir ya COVID hadin ka jingmi uknyang COVID bathamai balakhat u Omicron. Ha ka khubor shi ki pai kari leng ba ka program ba shi sin jibnai ka man ki bat u Modi ule thu ba ki riu shampang ki dang wat bnya shaphang u Omicron ba ki dang yo e ki jingte ki bathamai shaphang jong uni uknyang jingpang man la ka singi. Ula banjor ba ha ki bakum kini ki por dai tang ka jinglong pikir nala dehi bar ka jing buat renti yaki kendon da ki pai kari ka banlong ka bore kari ha ka jingile persha yaw ne ujai knyang jingpang ubathamai komta Menteri Rangba do kari ulakhat lawer ya baro ki nong snong banjam sha usnam ubathamai rengkat kani ka jing sngaw kit clear namar dai tang da ka jing tre lang ba ngin sala ban job ya u COVID ula ong ru ba usno sarong ban yo i bakari India kalala ban pendap ya ka jing IT ka yaki babun haba ya nujor bat kiwai kiri kabalong ka jingjob ka bakraw yakari. Menteri Rangba do Narendra Modi ulapan na baka jing ai dawai tika COVID khat khandai na kabenta ki khana arit bahap deng khat san bat khat pras nam karta kan sedang na do kalai tarik ubnai banwan. Modi ulaban rap bakani kan penklan shu ya ka jing elek persha ya ka jing pang COVID khat khandai. Nalor kani Modi ulay thuru baka sarkar kalarai ru ban sedang ai ya ka precaution dose na ka benta ki nong tray ka koi ka khya bar ki nong tray bahakmat e ha ka jing hele persha ya COVID kani ka jing ai ya ka tika ka balai kan sedang na do ka shipau tarik ukula lingkot Menteri Rangba do kari ulay ongru baki nong song snong kari ki beladon 100 post nam shaneng baki badon ki jing pang hakamet kila ban let pha ai ya ka precaution dose na do ka shipau tarik ukula lingkot hadin bakila yo ya ka jing menjor na u doktor jongki Palat aspa nyaw pusan teli ki kali ki bakit ye ki nong jungok kai perthai ki la sakut hanna thula song mulik bat ki wai ki jaka jungok kai bamarjan hasikim hadin bakaladon ka jing hab yor ka bajur ha ka tai ka than handrai le thu bakite ki nong jungok kai perthai kim shim la shap tieng nis dang le kulmar bat layo i bakila shim ya kani kum ka kabu banele akmen ha ka yor ki shipai ya dari kila ai jakari shipor rengkat berkabam kadi yakini ki nong jungok kai perthai bala sakut ha ka tai ka jaka ka Indian Meteorological Department ka balong katna ka babatay ka long kaman ka sun beneng ka le thu lepa ba kan sadon ka jing hab yor ka bajur ha ki benta ki bakanjang ha ka jala sikim kane ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Katnat ki kam boarding kari India kalas dang pentrai kam ya ka revamped distribution sector scheme RDSS da ka jing thmu ban kampan bha ya ka jing trai kam jong kitnat boarding lani ki discom bala panyaj da ka sarkar jila
katnat boarding kari kala rai ban le ya kani da kaba ai jingera pisa ya kitnat boarding hakijla baken pin bhai ya kijingte kijishna ba kiwei kijingdon kam katkum ka jing start ka jok ka bamanta khnang ba ki pai ba ken yo ya ka boarding klam kanu ka jing pin thot le thu ba ka Meghalaya bat ka Assam ki de ki jilla ba khmat e hakaban sain dori ki rukom trei thamai ban kot shakathong balabo katkum ka RDSS scheme le thu ru ba hakabe de ba kanika kam ka state level distribution reforms committee bat ka cabinet jong ka jilla Assam bat Meghalaya kila dabban a ya ka jing manjur halor ka action plan bat ka DPR hapo kanika scheme Kaburland Territorial Council BTC kala terwa ban Trailang bat ka Sikkim nakabenta ban kentiu shu ya ki kam jungo kai perthai jongka hakabe de bat kani ka BTC kala de pha ya kani ka jing terwa jongka shaka sarkar Sikkim bat pinpoy ya ka sha umantri rang ba ka Sikkim UPS tamang hadin ba ukhli ka BTC ulale ya kan do yu hakani ka jing terwa la batai penshai ki kam ki baka sarkar Sikkim kan ai jing kershan da ka be Trailang bat ka BTC hakal yang ki kam jungo kai perthai ba kiwei de ki kam ke bere bat ka le thuru ba ka BTC kala ai jaka ya ka sarkar Sikkim nakabenta banshna ya ka Sikkim House bat ka Sikkim Tourism Information Center hakok rajhar Menteri Rang Badu Narendra Modi unne jingo ya ka Tripura ka South Tarik ukula lingkot 8000 RPR hakani ka jingle jingo jong u ya ka Tripura Modi unsa play ya ka terminal ka bathamai hakat lingsoin Maharaja Bir Bikram ka badan ha Agartala Menteri Rang Ba ka Tripura Biplab Kumar Deb ulayat ho baka jingpelot pensap baro nakabenta banshna ya kani ka terminal ka bathamai kala kot shaka lai hajar South Park lor tengka hakani ka jingelang pri kaban salong haka South Tarik ukula lingkod kinsa dan ru kiwei ki kendram kilendan ki ban kethop ya Menteri Katnat Civil Aviation kari India u Jyoti Radia Sindhya ringkat bat kiwei de ki he ki han jong ka Airports Authority kari India Archbishop Desmond Tutu ubalong unong yo ya ka khusnam Nobel Peace Prize na benta ki kam ki babha jong banirap banweng no ya ka jing sngo pher jaj ban rio na mar ka rong kasni do ha South Africa ulaklat no ha karta ka bakhandai posnam Archbishop Desmond Tutu ule Trailang bat weipat urat ba kari South Africa Nelson Mandela ha ka jing penya chaprang ya ka jing le ban penkut no ya ki rukom pentre kam ki bawanra ya ka jing sngo pher ba ka jing le shiliang ha pedeng ki do le ba ki do yong ha South Africa na du usnam khat khandai spa sapupra tat ha du usnam khat khandai spa khandai phuwei ha ka be de ba kani Menteri Rang Ba du Narendra Modi ulapen pawe ka jing sngo sit halor ka jing du no ya uni uriu kraw ha ukurwa lingba ka Twitter Modi ula ong ba uni Archbishop ula long ga jingshai na kabenta upa billion ba ha ka perthai baro ka wei bat ki briu ke nyai pertu ye ki kam ki ba kraw jong panwan ra ya ka buram briu ba ka jing along marangkat hapdeng baro Palat Chispa Southway Klor lai punyo lak teli ki dos jong ka dawai tika COVID khat khandai la daban ai hari India baro ka wei lingba ka jing ai dawai tika ka barang ya shakmat hakari menta Katnat ka koi ka khia kari India ka yathu ru baladap ban ai hadu lai pu ar lak khandai phot hajar tali ki dos tang hanen ka singi ka jingdang ki ba koi hakari menta ka long khandai pu pra point saw no na ka shispa haki ar pasaw kanta baladap ladan hanyo hajar khandai pu ingot ki bla koi na ka jingpang COVID hakari baro ka wei haba phai pa chaka jinglang jingman u COVID ha Meghalaya le thu baladan lai ngot ki ba yo thamai ka jingpang COVID khat khandai hanen ka singi bat hanyo ngot ki bla koi na ka ni ka jingpang Baru ke badang dan yo ni kunyang jingpang haka jilla mentakidan Henry Pusau ngut. Bat kat tu ngila poi shaka bakut jang ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaje nya so ka Delhi Station na ka benta ka khubor hak tin Hindi. Kaban buat pat ka khubor hak tin Pareng haka por prashteng. Kani ka day ka All India Radio Shillong.